Mynsiem ka pait ka pra. Mynsiem ka pait ka pra. Ba sha dait ñia u bseiñ kobra. Bseiñ kobra. La jot ka bra. La jot ka bra. La pei singkara. Pei singkara. Ngan da noh da ka sla. Ka sla ïa mo kum kata. Ka sla lantana. Ka sla lantana. Guys, welcome back to my YouTube channel, ma nga u Bah Don Vlogger. Te la slem ba nga khlem ïoh shuh ban upload video. Hynrei mynta ka sngi nga la ïoh biang ka lad ka lynti ban upload video hapoh jong kane ka channel ka jong nga, u Bah Don Vlogger channel. Te lada phi ruh phi dang wan thymmai ha kane ka channel, wat klet ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Te nga kyrpad ruh ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, sngewbha ban da ïa share, ïa like, ïa comment bad sa ïa peit ruh ïa kane ka video haduh ban da kut. Ka long kaba best bad kaba funny mo. Te na ïathew re ïa ki jingbakla, lada don ki jingbakla khyndiat khynsoit. Kane ka video kam dei re ba nga beiñ nga insult ïano ïano. Hynrei kane ka dei tang ka entertain mo. Tang ban ïa pynbyrngia bad phi sha. Tang kumta hi. Te lada phi ïa sngewtynnat, sa ïa subscribe. Te lada phim sngewtynnat, phi lah ban ym subscribe ruh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te ngan ym pynslem shuh, ïa sdang noh ïa kane ka video. Let's go. Te paralok, shuwa ban sdang, ngan bam shuwa da u kwai. Kham lait bha ka ïarkhie bad phi sha. Mo. To ngin ïa sdang noh mynta mo paralok. Let's go. Mynsiem ka pait ka pra. Mynsiem ka pait ka pra. Ba sha dait ñia u bseiñ kobra. Bseiñ kobra. La jot ka bra. La jot ka bra. La pei singkara. Pei singkara. Ngan da noh da ka sla. Ka sla ïa mo kum kata. Ka sla lantana. Ka sla lantana. Oh my goodness. Ban ka nai tai kong ban ïarap mo. Ka jingrwai ta ka la ler sha. Ka dei ne em paralok? Sa ïa comment mo paralok. Ka ler ne em? To ngin ïa peit next part mo. Long way from where we began. Oh, I tell you all I When I see you again. Ta bro, la donkam oxygen. La shu ban dei oxygen. Nongrwai ruh ba ler ba ler suda. Skane pat. Wah, ta ong khlem rang. Ani pyrthei mynta de. Da ong briew ne. Ju weng. Da ong mira ruh ju weng. Wah. Mrad ruh donkam jingïeit. Ym dei re tang briew donkam jingïeit, mrad ruh donkam jingïeit. Ade de de de. Ai. Wat leh ïarap kai ha ka por ba ïa shoh shi kurim. Kawei kynthei uwei shynrang. Nangne em nga mut leh ïarap namar ki ïa shoh beit de. Man ka sngew ïa shoh. Nga mut leh ïarap mar syn poi hangtei nga kdup beit ïa ki kynthei mo. U kurim bad da klu ai hangtei de. Ani u soh ba thiang tam nga ïoh hangne. Wat leh kai. Wat ïarap kai. Eh bro, phi la bakla te jaka ba leit bat ïa shynrang, phi leit bat ïa ka kynthei ta. Ada hi ban shah shoh. Wan bha, wan bha, wan bha ki ong ïa nga. Te ngam tip shuh ka dei shisha ne em mo, te sa comment paralok wi jingibah rambu ka dei ne em. Hynrei ba nga la dep pynshai ïa phi ba ngam dei i wan bha, to ïa sngewthuh. Nga dei Bah Rambu tung tung sahur ba khraw kum tung tung. Tung ge, tung ge kum tung. Te mynta ngin ïa pyrshang noh ban kren kum i wan bha dei. Te shu buh nga kren bad Bah Kut, kane ong Bah Kut. Ei Bah Rambu, kumno kane ka reels tam ne mo. Em ïa kata te ym lah re mo ban ong Bah Kut. Hynrei ïa kane ka reels te nga shu pyllait tang ban sngewtynnat ki paralok ba ïeit jong i Bah Rambu mo. Bad shu buh lada nga dei Bah Wan Bha mo, welcome back, lane nga welcome phi sha channel jong nga sa mo. Te welcome back guys, nga i Bah Rambu. Hangne i Bah Rambu biang sa shisien. Te Wan Bha, if you see this video, This is ain't that deep, brother. This is just for fun, so don't take it personally. It's just for fun, bro. So enjoy it. Oh. Dei te la long kum duplicate wan bha wa paralok. Dei ne, sa comment. Te kane ka video kan kut noh shuwa ta kumne. Ngin sa ïakynduh pat next video. Love you all. Bye bye.